sajisian pat nga ai ko blay phi baro hagerteng ba thiang tam ka jong trai ubalong nom pen jing Jesus Christ hakani ko por nge wan lang banginya pusan lang ni ka ting jong blay limbang ni ka program ka kerpang jong ka news TV wan ban mani ngin yo banya pusan lang kendiat ya ka tien ka khut ka jong blay bat hakani ko por nglawan ra peneng jongi ya kani ka phang la ni ka topics kebangin ni perkhat lang hani ka por kata kalong ka yeng ka bathali apan syong nong rem ya kani ka benta naga gospel ka jong Lucas kalanong ka bakhat way ka dekhot ka ba arsaw hadu ka ba arun riyo ka ktien ka jong blay ka ong haba umen siem bam khot ula mi no na ubriyo uyat ye ki jika ringkyang udawat ya ka ja syong that te haba syam un ong ngan leit phai pat shalayeng na ka bangala mi no haba ulawanti usyam ya ka balasar bat bala bu bet ya ki jingbo anda kum ta ula let no bola syamlam bat u sahnyo ki ben siem ki ba khamba man ban yo uhi bat haba ki la rung syapo ki ai sa hang ta te ka jinglong ba khaddu jong utau breu kam sniu ya ka baning kong kani ka jingkran ka jong jisu kami hadien bau ula be no yau tok suoj ubam nangkran abau jisu la be no tok suoj bom nangkran uneu breu ula nang ban kran ginong tho commentary ki ang bagani ka jingkran ka jong jisu ka dei kata ka jingi kai hakador jong ka parshi u jisu upen ba ubriu ulong kom ka yeng kabala ban yarong ban yami ba ubriu ulong utau trai jong kata ka yeng ngisnai ka yeng gisam ka jungi kanang bangin yo ban syong ban sa bat ladangi ngim syong hakata ka yeng bangin ladab shna ngelaban ong bagat ta ka yeng kalong ka yeng ja walang la pendap ikit tiar gitar wala kila don ki jing bu jing sat chi sien bom don manu basa hangta ka kala ka yeng ja kani ka yeng ka bathli lani ka yeng ja u jisu u yathu balawan sa dauta ubaman uni ubaman ula syong ula sa ha kata ka yeng kadang long ka yeng ka bathmai kalong ka yeng ka ba itnat kalong ka yeng ka bal airong ka bal airup bat kalong ka yeng ka ba khut ka ba suba hanrai na du ba syong uni upaman ha ta ka yeng kani ka yeng kala galak kani ka yeng kala sniudor kasdang ban sma utong kala don ni ka jing tinget ki jabo kilame ki pum kila don hak ta ka yeng lami ki sok pailan bat ki snur thabawa kila sur ya ta ka yeng baro ka wai ubriu habau yo iya kane ula beno ya uta ubaman bat uta ubaman uhap ban mi no na ka ta ka yeng uta ubriu nomor bau dei utrai jong ta ka yeng ula hap ban pen khut ban sar ban nyat ban kawe ye ki pum bat ye kita ki thap bawa ki bala tap ye kata ka yeng paro kawe uhap ban sat ye ka jing sma utung jong kata ka yeng oh lahap ban pen bet pen biang ye ki tiar gitar ye bala tau bamban ula pen sakma ye ki uni utra jong ta ka yeng uhap bo ban pen biang tek ye ki tiar gitar ki jong ubaro mentah kan ka yeng kala itnat pat kala lait na kajing sma utong bat mentah kala sedang ban wan biang kajing sma yubi hakan ka yeng para banget hanrei ka basausi kalong bakan ka yeng kadang yailong ka yeng ka bathli mar om dan manu basa hakan ka yeng wala kala khut wala kala suba hanrei om dan mano
basa hakata ka yeng ong ka di ketian ke jong blai bau ta ubaman ula yat keleng ban wat ya ka weipat ka jaka sa penban syam haka wei ka sngi ulawan ban pet biang ya kata ka yeng ke bau la syong men shua upet bakalong badang long ka yeng ke badang teli bat kalong ka yeng ke ba lapen khut la sar la nyat ya ka bat lapen bet ya jingbu jingsat ada ka yeng neu baman ula raikut uang mentangan let biang ban sa hakane ka yeng ki para banget ka jing let ki jong uneu baman haka sien ke baar ban sa hakata ka yeng kam day kum ketu ka jing let ke banengkong roi hakan ni ka jing let ke baar ulaya lam ringkat ya ke nyaungut ki parlok ki jong u ang ka tien jong blai ki ba kham sniu bun sha ban ya u bat ula le no kila let bat kila rung da ka bor hakata ka yeng bat ba kila rung hakata ka yeng kila syong kila sa hangta bat kila pen sniu dur ya kata ka yeng hadu bakala isat met ban pet haga ba khadu kila penjot sendan tiao ya kata ka yeng ki para banget ki para mensiam ki ba kodor kani ga parshi ka bau jisu ukuran ka ai ka jing hikaya ka jing em jingi baka tauru ya ka jing em ka jingi baka ni ka yeng ka day manga bat mapi ublay ula tau yangi nadu ka sedang hakitab Genesis ula itau itenat yangi bat ula bu yangi bangindan hakani ka pertai kani ka jing em ka bau blay ula tau ka ba kentup ya ka met ya ka mensiam bat ya ka jing em nadu balaka yangi syakani ka pertai ngilalong ka ba itenat ngilalong ke ba babriu ngilalong ke ba iskun ban pet hak jing long khunlung ke jongi anrai kat banang yat kisngi kat banang yat ki por ke jing em jongi aba ngila kham he ngila kham san ngila sedang ban sya elam bakla nadu bidang khna ngiyo i ba uta ubaman ula rungken hak jing em ke jongi ula control ya ka jing em jongi bangin ngop aki babun ki jing sneu dan pring jongi ngila ngop aki jing thala jong ni ka pertai ngila ngop ha kita ki jing di ka bam ngila ngop ha ki kam aurea ha ki kalai ha kita ki pornography kita ki dur ki excitement ban pet ngila sya pen sneu dur ha ki drugs ha ka kiat ngila sneu dur ha ka ketien haka terlihat ngila sniudur haka jingmut ke jing perkat ke jongi ngila sniudur haka riam haka bet ke jongi ngila kelalong ki bi excitement ban pet ngila long kita ki bala sma yutung ngas ngau tenat badan ki bala ngap hakum kini ke jing pensyoy ke jong baman kira persyang bat ino no ye kini ki kam sniu baro dan kibala ino no yo secret dan kibala ino no yo duma dan kibala ino no ya kekiat dan ru kibala ino no iki drugs iki kalai bat kumta ter pilapen khot yala de bat pilapen babri biang ya kata kibala jot kan ni ka mat kamen siam bat ka jing em ka jongi hari ka bas ngausi ba pedeng kini ka jing persyang don ki ba ong hanga ba mentang ala ngop biang ngale biang ita ki jingle ki ba men barem don le ki ba nang sniu sendan ka jingli ka long balai ka long kumne kila keli ka dau ka long ba ba ngi pen khot hi da ka porbriu ka jongi bat hang ta ken ngidang yai sahi ka yeng ka batali ka jingkali le si pin kali khani ka por ka long kumnuangan le
kumnongan job yaw neo baman. Parlok ba iet jonga. Aku ban pen iya pi kumno bangin job yaw neo baman. Ini puli na kektian ke jong blay na kitab jing pen pau nong balai dekat ke arpau u Jisu ong kumni skap ha. Hakmi ngayeng hak jingkang bat ngatiet lada unu ru unyos ngau ya kektian jonga bat un ple ya kata jingkang ngan wan ban rung hapo hau bak nya kawai miet lembat u bat ma u lembat nga ki para banget ki para mensiam ki bakodor wat penlong shu ya ketuka yeng ke jongpi wat penlong ya ka yeng ke batoli uji suti uyeng mentah ka jingkang ka do nuot ke jongpi u yai tiet ya ka jing em ke jongpi uji su le da ka bor komune ubaman wan rong da ka bor hanrei uda ap ya ka man ke jongi balada pi ple uang ngan wan rong hapo banyak hawai miat lambat pi bat ma piru lambat u Jisu kai ka banjia ka jing em jungi haba u Jisu urong ka jing em ka jungi ang ka tiem ka jong play ka stiu pol ka ba ar sing nong koren ka le nong ba san ka khat ba khat nhau ka tiem ka jong play ka ang kum ne kum ta lada u e ru u don how chris u long u jing thau ba thamai ki e ru ki barem ki la du no de hakmi ki e baro ki la jalong ki ba temai ki para banget ki para mensiam ki bakodot ai bag ni khubor kan long ka bor ya ka jing em ka jungi ki balanget bat kan long ru ka bor na ka benta jong pi ki bampat ngat apa pio i ka ta ka jing em ka jong pi ka mat ka man sim ka jing em ka jong pi lada kadang don na pedang ka jing thli lada pidang penlong ya ka ni ka yeng ka badang thli diang yo Jisu ka jing em ka jong pi wan show Jisu pin yo i shisha ya ka jing em ka batmai pin yo i shisha ya ka jing keladur ha ka jing em ka jong pi bat pin ma shisha ya ka jing job ha ka gerteng ka jong Jisu Ublayun kerku, naga benta ke buram ke jeng o. Amen. Tongin tuai. Long belakin teu ya ke kerteng ke jome ablay. Ngila yo yang ni ke ketien ya ke bamalak hikai hangi ya ke ni ke por ke bamenta. Makumno uni ubaman te trai ujule trai kli ya ke jingem ke jengi na ke por se ke por. Bat atrai kan rat bon sien bat bon sien ru. Uyai job ya ke jingem ke jonga ba ke jongi. Bawa iet hak ni ke por bak ni ke klip mat ke bamenta. Ke bamela bu yang ni ke ketien ke jome hak jing em ke jongi. Bakum ke banget ken ko try ken rat iet. Bangin penlong yang ni ke yeng ke batli. Ringin pediang ya me. Hak do nuot bat ke mensiam ke jongi. Try ken rat hak ni ke por ngada duai atrai. Nak benta ni ke para banget ke iet ke para mensiam ke bakodor. Ke badang don na pedang ke jing thli ke jing em ke jongi. Ai ken ko try ba hak ni ka klip mat ke bamenta habaki ki pendam ya lade me a try men yo ban rong ken hak jing em ka jongki ba da ba me rong hak jing em ka jongki men pendap no hangi da ka bor blay ka jome ba da ka bor men sem ba kut u jome hi ai ken ko try ken rat yet bangin long ki nong job iki bor ke jong baman kiba juwan banyale ya ka jing em jingi na ka por chi ka por sngaw ya ka bungu jin dua jingi agar teng jong Jisu dwai menta shuba bam jikot ru amen.